Sa shisien nga ainguh ïa U Blei kaba nga don ha kane ka jaka ban pynsngew ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Te nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, kiba bang ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Blei u don ban kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Hangno hangno kaba phi don ban shahshkor ïa kane ka ktien kaba im ka jong U Blei, U Blei u don ban pynkhiah, ban pyllait bad ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. To ngin leit ban ïa shahshkor ïa kane ka ktien jong U Blei. Nga ngeit kane ka ktien jong U Blei ka long ka jinghikai ïa phi bad ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban kren hangne, kane ka jingkylli jong kiba bun bah ki briew kiba ju kylli bad kiba kwah ban ïoh jingshai. Te ha kane ka por ngan pynshai bad ngan pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Trai, kata ka dei kaba ngan kren ha kane ka por ka long shaphang ka jingphohsniew. Bad ngan buh ïa kane ka jingkylli ba ngin sa ïakren hangne ka long, ym baroh ki jingphohsniew ki long kiba dei. Ym baroh ki jingphohsniew ki long kiba dei bad kiba shisha. Bad ym baroh ki jingphohsniew ki long kiba bakla. To ngin leit ban ïa peit ïa kane ka ktien ka jong U Trai ba nga da ngeit skhem kane ka ktien jong U Trai kan ïarap shibun ïa ka jingim jong phi. Ba nga da ngeit skhem kan wallam jingshai ïa phi haba phi shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por ba mynta. Pynshahshkor, nga don tang lai tylli ki points kaba ngan pyni ïa phi shaphang ka jinglong bad ka jingtrei jong ka jingphohsniew. Namar phi ïohi ba bun bah ki briew ki ju kren ba ki ju ong kumne, nga phohsniew kumta kumta, nga ïohi kumta kumta kumta. Bad ki ju kren ïa ka jingphohsniew. Te la ka dei ne em kata ka jingphohsniew? Ngin leit ban ïa peit bad ngin leit ban pynshong nongrim katkum kane ka ktien ka jong U Blei. Ym dei ba ngan shu batai ma nga na kane ka jaka, hynrei katkum kane ka ktien ka jong U Blei. Namar ba bun shisha ki briew ki ju phohsniew ïa ka jingphohsniew. Te ha kata ka jingphohsniew, ka jingphohsniew la ka dei na U Blei ne ka dei nano kane ka jingphohsniew? To ngin leit ban ïa peit ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Trai. Namar ka Baibl ka kren shai ïa ngi, ka ong kumne, namar ba ka jingphohsniew ka hap bad ka wan ha u briew lane ka briew ha ka por kaba u thiah bad ba u ïohthiah. Katba u dang don ha ka jingïohthiah, ha kaba ka ïohthiah, ha kata ka por ka wan ka jingphohsniew. Te kum kano ka jingphohsniew? Shuwa kaba ngan leit ban pyni ïa phi, ngan pyni shuwa kane kawei ka ktien kaba ong ba u Soitan barabor u ju trei ha kaba dum. Bad u Soitan barabor u ju trei ha kaba dum. Bad ka kam kaba dum barabor ka dei ka kam kaba u Soitan u ju trei. Kane ka dei ka jingshisha. Hooid, U Blei jong ngi ruh u trei ha ka miet. Kane ka dei ka jingshisha. U Job u ong kumne na ka kitab jong u Job ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba 14, ka kren bad ka ong kumne. To ngin leit ban ïa pule kane ka ktien jong U Trai. Naba U Blei u kren shisien bad arsien ruh la u briew u sngap ïa kata. Ha ka jingphohsniew, ha ka jingithuhpaw mynmiet, haba ka jingïohthiah lyngngai ka hap ha ki briew, ha ka jingsamthiah, ha ka jingthiah. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai ba ka jingphohsniew, ka jingpynpaw ka wan ha u briew ha kaba u don ha ka jingsamthiah lane ka jingïohthiah. Katba phi nang ïohthiah, kam da kren ïa ka jingslem, ïa ka jingshiphang, lada phi ïohthiah tang 5 minit ruh, lane tang 1 minit ruh, don ba la phohsniew. Lane ba ïoh ïa ka jingpynpaw. Te kum kano ka jingpynpaw, lane kum kano ka jingphohsniew kaba phi don lane kaba ki don? Namar ba bun bah ki briew kiba ngi ju ïohi ba ki ju ong ba nga phohsniew kumta kumta bad ka pyntieng ïa nga, lane ba ki ïohi kiei kiei kiba ma bad kiba triem. Kata ka dei ka rukom jong ka jingphohsniew. Ka don kawei ka jingphohsniew kaba ngam kren hangne, ka jingphohsniew kaba ym dei ba da thiah. Katba phin trei phi ktah phi ïaid phi ïeng ruh, kata ka dei ka jingphohsniew, tang ngam leit ban kren ïa kita. Nga kren beit ïa ka jingphohsniew kaba phi thiah. Kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa phi. Baieit jong U Blei, shuwa ban sa leit sha kine ki lai tylli ki point ba ngan pyni ïa phi. Ngan ong ïa phi hangne, ka jingphohsniew ka pynkmen ïa u briew. Ka jingphohsniew ka pynsngewsih ïa u briew lane ïa ka briew. Kata ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Phin ïa peit na ka kitab jong u Daniel ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba nyngkong. Ter ter phin ïohi hangto ïa ka jingphohsniew ka jong une u syiem Nebukhadnezzar, u syiem jong ka Babilon. Une u syiem Nebukhadnezzar ha katu ka por u thiah bad u phohsniew ïa ka jingphohsniew jong u. Bad kata ka jingphohsniew ka la pynsngewsih shikatdei ïa ka jingim bad ïa ka mynsiem ka jong une u syiem Nebukhadnezzar. Ka la pynsngewsih bad baroh ki briew ki la ithuh ïa kata ka jingthang ïong, ïa kata ka jingïeng, ïa kata ka jingsngewsih ka jong u syiem Nebukhadnezzar. Namar ka daw kaba u phohsniew ïa ka jingphohsniew, bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi bad u klet syndon ïa kata ka jingphohsniew. Bad kata ka jingphohsniew wat la u la klet ka dang trei bad ka pynlyngnga ïa ka mynsiem ka jong u syiem Nebukhadnezzar. Ka la pynlyngnga ïa u bad u la lyngnga shisha. Kane ka jinglyngnga ka la pynduh thiah pynduh dem ïa une u syiem. Tad haduh ba u da ïoh ïa ka jubab kiba shai. Barabor haba phi phohsniew ïa kano kano ka jingphohsniew, lada ka pyntieng ka pynsmit ïa phi, lane ka don ruh ka jingphohsniew kaba pynkmen ïa phi. Haba phi phohsniew ïa ka jingphohsniew ka pynkmen ïa phi, bad ka don ka jingphohsniew kaba pynsngewsih ïa phi. Bad kano kano ka jingphohsniew kaba pynsngewsih phi da kwah ban tip ïa kata, ïa ka jubab jong kata ka jingphohsniew. Bad ngi ainguh ïa U Trai ha katu ka por kaba u don u Daniel uba pule bad uba batai ïa kane ka jingphohsniew ka jong u syiem Nebukhadnezzar. Kane ka dei ka jingshisha ba u briew u phohsniew haba u thiah, lane ka briew ka phohsniew haba ka thiah. Te kam dei kaba bakla. Te ngin leit ban ïa peit ïa kine ki lai tylli ki bynta jong ka jingphohsniew. Nangno ka wan ka jingphohsniew? Kata ka dei ka jingkylli. Nangno ka wan ka jingphohsniew? Kaba nyngkong kaba ngi leit ban ïa jubab ïa kane ka jingphohsniew, kaba nyngkong ka long ka jingphohsniew ka wan na u briew, ka wan na phi. Ka jingphohsniew ka wan na u briew lane na phi. Kane ka dei ka jingshisha. Ka jingphohsniew ka wan na u briew lane na ka briew hi. Ngin ïa leit ban ïa peit na ka ktien ka jong U Trai, na ka kitab ka jong Ecclesiastes ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 3 ka kren bad ka ong kumne. 5 dkhot kaba 3. Namar ka jingphohsniew ka wan da kaba bun ka kam, bad ka jingsawa uba bieit da kaba bun ktien. Ka jingphohsniew ka wan na u briew hi. Kumno ka wan na u briew? Ka long kumne. Teng teng bad ba bun hi ki briew, shu buh mynsngi, phi ïaleh kmen, phi ïaleh risa, phi ïa shad, phi ïa kmen. Ynda phi thiah em, shibit phi phohsniew ïa katu ka jingïaleh kmen, ka jingïaleh risa. Lada mynsngi phi im ka jingsngewsih, phi im ha kano kano ka jinghuri hura ka jingim, phi lyngnga, phi pisa. Mynmiet phi phohsniew ïa katu ka jingphohsniew. Lada phi don ka jingpyrkhat ïa kano kano, shu buh mynsngi phi pyrkhat, phi sngew phi ïaid lynti, phi sngew sheptieng, phi sngew syier. Phi don kano kano ka jaka, phi sngew tieng, phi sngew syier. Bad haba phi thiah mynmiet, phin phohsniew ïa kata hi. Phin sngew syier, phin sngew sheptieng. Bad lada mynsngi phi pyrkhat ïa kano kano, phi ïakren. Phi ïakren baroh shi sngi, phi mutdur, phi ringdur baroh shi sngi, phi ïakren ïa kano kano ka subject, ïa kano kano ka jingïathuhkhana, ka jingïakren jong phi bad ki paralok ne bad no bad no. Bad haba phi thiah, ïa kata hi phin phohsniew. Ka jingphohsniew ka wan na u briew. Ka long kumta. Ynda phi la pyrkhat baroh shi sngi, Bad mynmiet phi leit ban phohsniew ïa kita. Ynda phi sheptieng leh ïa kano kano, mynmiet ïa kita hi phin phohsniew. Phi ju ïohi ki briew kiba kren ruma mynmiet. Teng teng ki rikhi mynmiet haba thiah, oh, ki la rikhi. Teng teng lane ki phohsniew kumta ter ter. Shibun kiei kiei ki jingphohsniew. Namar balei? Ka dei ka ktien jong U Trai ka ïathuh, u Solomon u la ong, namar ka jingphohsniew ka wan da kaba bun kam. Teng teng phi la leh bun kam, shibun phi long huri hura, mynmiet ruh ka long huri hura, phi phohsniew ïa kita hi. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien jong U Blei. Bad kaba ar, ka jingphohsniew ka wan nangno? Naei ka jingphohsniew ka wan? Ka jingphohsniew ka wan na u Soitan. Ka jingphohsniew ka wan na u Soitan, ong ka ktien ka jong U Blei. Ngin leit ban ïa phai na ka ktien jong U Blei ka nongrim, phin peit na ka ktien jong U Trai na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 40, ka dkhot kaba 16, ka kren bad ka ong kumne. 16, to ngan leit ban pule, kaba ong kumne. Uta u nongshet ba rangbah ynda u la ïohi ba kata ka jingbatai ka la long kaba bha, u la ong ha u Joseph, nga la long ma nga ruh kumjuh ha la ka jingphohsniew, bad ha khmih lai tylli ki kriah kpu halor ka khlieh jong nga. Bad ka kriah kaba kham hajrong la don na ki jait jingbam baroh ïa u Pharaoh kiba dei ka kam u nongshet kpu. Bad ki sim ki la ïa bam na kata ka kriah kaba halor ka khlieh jong nga. Bad u Joseph u la ïathuh bad u la ong, kane ka long ka jingbatai jong ka. Kita ki lai tylli ki kriah kpu ki long lai sngi. Te sa lai sngi u Pharaoh un sa kyntiew ïa ka khlieh jong me nalor jong me, bad un sa sdien, bad un sdien ïa me halor u dieng, bad ki sim kin bam ïa ka doh jong me na me. Kane ka dei ka jingphohsniew kaba une u nongshet kpu jong une u syiem Pharaoh ba la thep lang ha ka por kaba u Joseph u don ha kane ka byndi. Une u nongshet kpu u phohsniew ïa kane ka jingphohsniew, bad ka la pynlyngnga, ka la pynpisa, ka la pynkhuslai ïa u, u la khuslai shikatdei. Namar ba ym don uwei ruh ba batai. Ka la pynlyngnga, ka la pynjynjar ïa u. Peit barabor ïa phi, u Soitan u pynlyngnga bad pynjynjar ïa ki briew lyngba ka jingphohsniew. U la lyngnga, u la pisa, u la pynjynjar ïa une u nongshet kpu. Um nang, um sngewthuh shuh, bad ka la pynsngewsih, ka la pynkhuslai ïa une u rangbah, u nongshet kpu jong u syiem. U la pyrkhat ha la marwei na ka por, ka mut aïu kane ka jingphohsniew kaba nga ïohi kumto, ka mut aïu? U Soitan, ong ka Baibl, u dei u nongtuh. U wan ban tuh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong u briew lane jong ka briew. Gospel ka jong u Ïoannis lynnong kaba 10, dkhot kaba 10 ka kren ïa kata. Ka jingphohsniew ka wan na u Soitan kaba pynlyngnga, kaba pynpisa. U Soitan u tip ïa ki lynti ka jong phi, ïa kano kaba phi sheptieng, ïa kano kaba phi sngewsyier, ïa kata hi u trei u Soitan. Ïa kata hi u trei bad un wan ban pynphohsniew ïa phi, un pynpaw ïa kiei kiei kiba pyntriem, kiba pynma, namar u Soitan u dei u nongpynjot, u nongpynpait, u nongpynpra. Na ka daw ka jingphohsniew ka wan na u Soitan. Lada phim peit, lada phim bishar katkum ka ktien ka jong U Blei, u Soitan u kham kloi bha ban ai ka jingphohsniew, ban pynsngewthuh bakla ïa kiba bun ki briew. Teng teng u kdew wat ïa ka Baibl ruh u Soitan. Na ka daw, ong ïa phi, phi dei ban sngewthuh naei kane ka jingphohsniew ka wan. La ka dei na nga ne, ka dei nano ne ka jingphohsniew? Kano kano ka jingphohsniew kaba pyntieng, kaba pynsmit, kaba pyntriem, kaba pynshyrkhei, kam dei na U Blei. Ka jingphohsniew ka dei na u Soitan, uba pyntieng, uba pynsmit ïa kiba bun ki briew. Phi ïohi bun ki briew kaba ki thiah, ki phohsniew ïa ka jingphohsniew mynmiet, ki kyndit thiah, ki sheptieng, ki syier, ki rit mynsiem noh, ki sheptieng, kim nud shuh ban thiah. Teng teng ki hap ban phet thiah, ban kynriah jaka thiah. Namar ba ki sngew sheptieng. Kata ka jingphohsniew kam dei nano nano, ka dei na u Soitan, hap ban dmok ïa kata ka jingphohsniew da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ko kiba ïeit jong U Blei, kaba lai bad kaba khatduh, ka jingphohsniew ka wan na U Blei. Ka jingphohsniew ka wan na U Blei. Phin peit na ka ktien ka jong U Trai na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 10 haduh kaba 22. Hangto tang ba ngan pule tang khyndiat kine ki bynta na ka ktien ka jong U Trai. Ka jingphohsniew kaba shisha bad kaba janai bad kaba hok bad kaba beit ka wan na U Blei. Ha ka ktien ka jong U Trai, shuwa ba phin thiah, haba phi la duwai, haba phi la aiti lade sha U Trai, phi la pynrit, phi la pynkyntang ïa ka jingthiah jong phi, phi la aiti ïa ka jingmut pyrkhat jong phi sha U Trai, bad phi la khot ong, Trai, kren ïa nga ha kane ka miet ha kaba ngan thiah. Pynpaw ïa nga, U Blei un kren ïa phi ha kane ka miet. To ngin leit peit ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Genesis ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 10 ter ter kaba ong kumne. Ynda kumta u Jakob u la leit noh na Beersheba bad u la leit shaphang sha ka shnong Haran. Bad u la poi ha kata kawei ka jaka bad u la sah miet hangta, naba la sep ka sngi. Bad u la shim na ki maw jong kata ka jaka ïa kaba la pynlong ïa la ka syngkhlieh, bad u la thiah ha kata ka jaka. Bad u la phohsniew ruh. Ha khmih ka jingkieng ba la thung ha ka khyndew, kaba ha ka khlieh jong ka ka da kot haduh ha bneng, haduh ka bneng. Bad ha khmih ruh ki angel U Blei ki da ïa kiew bad ki ïa hiar ha ka. Ha khmih ruh U Trai u la ïeng haneng jong ka bad u la ong, Nga long U Trai U Blei u Abraham u kpa jong me bad u Isaak. Kane ka khyndew ha kaba me thiah, ha me ngan ai duh ïa ka bad ha u symbai jong me. Bad u symbai jong me un long kum ka dewmet ka khyndew. Bad men sa pait saphriang noh sha sepngi bad sha mihngi bad shatei bad shathie. Bad men long ba la kyrkhu ïa ki jaitbynriew baroh ka pyrthei bad ha u symbai jong me. Bad ha khmih, ma nga nga don lem bad me bad ngan ri bha ïa me. Hangno hangno ruh kat sha kaba me leit, ngan ïalam biang ïa me sha kane ka ri. Naba ngan ym ïehnoh ïa me tad ynda nga la pyndep ïa kaba nga la ong ha me. Bad u Jakob u la kyndit thiah bad u la ong, Shisha U Trai u don ha kane ka jaka, bad ma nga ngam shym la tip ïa kata. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Ka jingphohsniew haba u briew lane ka briew ka thiah, kaba la pyni ïa u ba sdang. U Blei u wallam ïa ka jingphohsniew ha u briew lane ka briew. Ha kane ka por u Jakob u phet na ka kti ka jong u Esau. U mut ban leit phet ha kawei ka jaka. Hynrei ka lap ka miet bad u sah noh ha kane ka jaka Haran, ka Baibl. Bad u sah miet hangta bad u thiah, katba u ïoh thiah. Nga tharai u Jakob, shuwa ba un thiah, u ong, Trai, nga shong ha kane ka jaka bad ngan thiah. Da ïa nga, ri ïa nga, sumar ïa nga ha kane ka miet baroh kawei. Ngan thiah ha ka jingdon ryngkat bad me. Namar sha lum sha wah u thiah, um dei ha ïing. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha kata ka miet u ïohi ïa kata ka jingkieng ksiar kaba na ka khyndew ka kot shaduh sha bneng, bad u da ïohi ba ki angel ki hiar na bneng sha khyndew bad na khyndew ki kiew sha bneng. Kum ki dkhiew. Ki da ïa hiar, ki da ïa kiew, ki da ïa hiar, ki da ïa kiew. Bad hadien kata u da ïohsngew ruh ïa ka ktien ba ong, ha khmih ïa kane ka khyndew ngan ai duh ha me. Ka jingphohsniew kaba bang bad kaba thiang ka wan na U Blei. Ka jingphohsniew kaba shisha kam ju pynsheptieng, kam ju pynsyier, ko ba ïeit jong U Blei. Ka jingphohsniew kaba na U Blei ka pynkmen, ka pynsuk, ka pynpalei, ka pyntngen ïa ka mynsiem ka jong phi. Ka pynkmen bad ka ai jingkyrmen kata ka jingphohsniew. Hynrei ka jingphohsniew kaba lamwir, kaba dei na u briew, ka pynjynjar, ka pynkhoroh mynsiem. Bad kaba dei na u Soitan ka pyntieng, ka pynsmiej, ka pynduh jingkyrmen ïa u briew. Hynrei ka jingphohsniew kaba dei na U Blei ka ai jingkyrmen, ka ai jingkmen, ka ai ka jingsuk ïa u briew. Kane ka dei ka jingphohsniew kaba wan na U Blei. Bad u Jakob u don ïa ka dei ka jingkyrmen kaba khraw. Bad u sa ong ïa ka dei ka ktien. Bad u Jakob u sa kular ïa ka dei ka ktien. U ong, lada men long ryngkat bad nga, men long ryngkat lang bad nga kumba me la kren, ynda ngan wan phai pat, ngan tei ïa ka duwan ïa me ha kane ka jaka. Ko ki khun ka jong U Blei, ka jingphohsniew kaba shisha ka dei na U Blei, kam dei nano nano ruh. Te ka daw nga ngeit phi sngewthuh ïa ka rukom jong ka jingphohsniew. Kano kano ka jingphohsniew kaba dei na phi ba phi shu pyrkhat mutdur ma phi. Ha kata ka miet phi phohsniew kumta hi, phi da plan ïa kano kano ka kam kaba phi plan, phi mutdur, phi ring dur ïa kata ka kam. O, phohsniew hi kumto hi. Phi da ïakren ïa kano kano, na don mano mano ba kren, phi phohsniew ïa kata hi. Te dei kam dei na U Blei. Ka jingphohsniew kaba lamwir, kaba pynkulmar ka jingmut pyrkhat, phim sngewthuh sngewthaw, shiphang la phohsniew kumne, shiphang kumtai, shiphang kumta, ha ka shi miet katno tylli ka jingphohsniew, jingphohsniew. Kato ka dei ka jingphohsniew kaba lamwir kulmar na phi. Namar phi khlem da duwai, phi khlem da pynkyntang shuwa ba phin thiah. Bad ka jingphohsniew kaba ar kaba ngi la peit ka long ka jingphohsniew kaba pynsheptieng, kaba pynartatien, kaba pynduh jingkyrmen, kaba pynkylli kiei kiei, ki jingkylli kaba sniew, kaba sniew, kaba pynjaboh jabait, kaba pynkrynsih, kaba ïa umsnam. Kam dei na U Blei, ka dei na u Soitan. Ka jingphohsniew kaba dei na U Blei ka ai jingkyrmen, ka ai jingkmen, ka ai jingsuk, ka pynkmen ïa phi. Kata ka dei ka jingphohsniew kaba na U Blei. Wat la phi klet, hynrei lada U Blei u la don jingmut ban kren ïa phi lyngba ka jingphohsniew, ha ka miet kaba bud phin phohsniew biang. Ha nga marwei nga ju leh ïa kane. Lada ka dei ka jingphohsniew kaba na U Blei, nga ong, Trai, nga la klet ïa ki syntien, nga phohsniew kumno, phohsniew biang ha kane ka miet. U Blei u kren biang, bad u pynpaw biang ryngkat ka ktien ka jong U Blei. Lada kaba dei na lade, nga ong, ha kyrteng U Jisu nga beh ïa kata ka jingphohsniew kynrum kynram. Bad kaba dei na u Soitan lei nga shop ïa kita. Ym dei ban don ïa ka jingmut pyrkhat. Ta ka daw ka pliah ka khuid ka jingmut pyrkhat. Khun jong U Blei, kine ki dei ki jingphohsniew. Ta ka daw phi dei ban sngewthuh, U Blei um ju pyntieng ïa ki briew, um ju pynsmiej ïa ki briew, u ai beit ka jingkyrmen bad u pynpaw bad u kren beit kaba long nongrim na ka ktien bad ka ïaling lang bad ka ktien ka jong U Blei. Namar ba U Blei jong ngi u dei U Blei jong ka ktien. Haba u ai ka jingphohsniew, u ai ryngkat ka ktien bad ka long nongrim na ka ktien jong U Blei. Bad kano kano ka jingphohsniew kaba phi shu kulmar nangta, kam dei kaba na U Blei, ong ka ktien ka jong U Trai. To ngin leit ban pule na ka kitab jong Isaïah, shuwa ba ngin sa leit ban pynkut ïa kane ka por, na ka kitab jong Isaïah ka lynnong kaba 29. Ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 8 ka kren bad ka ong kumne. Te kan long kumba u briew ba thngan u phohsniew, te ha khmih u bam hynrei u kyndit, te ka mynsiem jong u ka suda. Lane kumba u briew u sliang u phohsniew, te ha khmih u dih hynrei u kyndit, te ha khmih u lwait, ka mynsiem jong u ruh ka thngan, ka thrang. Kumta u paidbah ki jaitbynriew baroh un long uba ïai leh ïa u lum Seion. Phi ïohi, kata ka dei ka jingphohsniew. Teng teng phi da ïoh bam mluh palat mynsngi em. Phi da bam jingbam ka la kthang mluh palat phi bam. Mynmiet phi phohsniew, ani dih ïa ka um, ïoh dih ïa ka um sngewhun jrut. Hynrei phi da kyndit pat dei tyrkhong la u ryndang jong phi. Namar balei? Ba dei ba phi sliang, ta ka daw phi da phohsniew. Long kumto kumba phi la sam leit pi, leit sam pynjih em. Phi phohsniew ba phi la leit pi, leit pynjih. Te hynrei ba dei phi dang don ha jingthiah. Ka long kata ka rukom, ong une u Isaïah. Ktien ka jong U Blei. Ko ki khun, te kata ka daw nga kwah ïa phi, phi ym dei ban sngewthuh bakla ïa ka jingphohsniew. Ki dei na U Blei ne nangno hap ban bishar. Kine ki lai tylli ki jingphohsniew. Peit bha ha kano ka rukom. Trai un kyrkhu, Trai un ïarap, Trai un ai bor ïa phi kane ka bor. Khublei shibun ba phi shah shkor. Ka ktien jong U Blei ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi bad ïa kiwei ruh dei ban pynbatai, ban pynshai lang ïa kiwei. Blei jong ka jingsuk un kyrkhu bad un ai bor ïa ka jingim ka jong phi. Khublei shibun, hangno phi don, phi sngap bad phi shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. Blei u don ban kyrkhu, un pynkhiah ïa phi kane ka por. Te ha kane ka por phi donkam ïa ka jingduwai, to ngin leit ban ïa duwai kane ka por. Lada phi don ka jingphohsniew kaba kulmar, kaba kynsha man ka por, beh ka kyrteng U Jisu Khrist. Kane ka por ngin duwai, Blei un pynkhiah bha ïa phi. Phi dang phohsniew kynsha shuh, to ngin leit ban ïa duwai. Trai, nga wan sha me kane ka por ha ka kyrteng U Jisu uba na Nasareth, nga duwai kane ka khun jong me ko Trai kaba peit bad kaba sngap ïa kane ka ktien jong me ko Trai. Kane ka por nga ngeit skhem kane ka ktien jong me ka la ai jingshai ïa ki Trai. Hangno kaba ki don ban sngap ïa kane ka ktien jong me ko Trai, nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu, A Blei. Kin ym pdiang kulmar ïa kano kano ka jingphohsniew kaba wan da kumne da kumtai, A Blei. Hynrei ba kin nang ban bishar ka jingphohsniew kaba shisha ka wan na me Jisu bakor. Trai, ka jingphohsniew kaba kynsha, kaba kulmar, kaba ju wan ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka jingïohthiah jong ki, nga beh noh da ka kyrteng U Jisu Khrist, naduh mynta kan ym wan paw shuh ha ki. Ainguh Trai, me sngew ïa ka jingduwai. Bad da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen bad amen. Blei un kyrkhu, Blei un ïarap, Blei un ai bor ïa phi. Khublei shibun. Khublei shibun. Shisha.